kublai shibun ya pi barok ki perlong ki becek ngam tenan ban pe yak ki video jong kane ka channel ha kane ka video ngin pai kendian sepang ka jing im jong uwei na kirang ya lekai bakrau nam ka perthei ya ka nam unde urang ya lekai latip bad nalut nadu ki kelung ki kena bat kirang ba latip yu ukum ulian al mesi ka kerteng basisya ulian al mesi udai ulian al Andres Messi lakaya ulian al Andres Messi haka arab sauturi gujun jong usnem sijar kendai spa rapnyau haro Sergio jong kari Argentina udai ukun ubalai na kisaungun kikun jong ukpa jong u ubakarteng ujaj Messi ukpa jong u Lionel Messi ubaterikum manajar jong kakarkana sinanar kakemi jong u kabakarteng kasilia kucitini kabaterei hakawei na kijaka sinamakanen na kaleng ukpa jong u udai na kajai penriu Italy bat Spain Lionel Messi ulah lasan ha kolong ying kabai bat sengotanan baha ya kakam ya lekai football ulio nadu ba udang rit usngotanan baha ya kakam ya lekai football man kapor ujus ngotanan ban ya lekai football harangkat ki hemen bakam he jong u Rodrigo bat Mesias bat kipara jong u Maximiliano bat u Emmanuel onda uladap sausnem ulaya sok bat kawai ka klub sinong kabakar tengka Granly kumjuru ukpa jong u ulalong kum ukuj jong kata ka kendon kawai pat ka kana kabakam ngomulung ba pitip ka kabajia kakemi temen jong u na kaliang kakemi jong u kalalit senran bat ai mensimlang ya Messi sia kata ka jingi kai bat ki jing ya lekai bat nang ne ka jing ya lenti jong u ha ka kam ya lekai football kala sedang Lionel Messi udah unong kersian barat ba kaniwal all boys kapadan Rosario onda uldap nyos nem karta ulas sedang ban mikman nengkong ya kaniwals onda uladap ras nem karta ulaya sopura bat kakenhun niwal all boys ulas ngam sijur hadin ke jingyap no kakemi temen jong u haswa baun kenjo kat wes nem karta nadu kata kapor kum uri niam kerstan man ki jing yalai kai ba uyo tepul uju ai buram dak bapej berkedeu sejerong kum kadak kejingken mau buram yaka hakin terus nembak ulai yalai kai naka klub niwel ulat hebadu sans pakul bat ulalong urkot The Machine of 87 balai lakot yaki kumta namar kata kakenhun kamsim lasyarem bat lai kerteng no yaka kat kum kasnem balak hayaki hakata kapor habawai sting gajing yalai u Messi uju pen bernge yaki pajba nong pijkai leng ba kasap lekai bol ke jong u bat unong tipkol ke Brazil u Ronaldo u Messi uju nyeo ba udai urang yalai kai sekman bat bitam ngayoi ulaong kejing long kena u Lionel Messi kadap tang da kejing onda uladap sipaus nem karta lalap ba udon jing duna ha kamet jong u kata kejing duna kadai ba udon jing pang ha kamet jong u bat kene kejing pang kabala pro ban khanglat yo Lionel Messi ban he ban san namar kejing dung ki bahing basem jong u kim kot bor ban pha sumar namar kejing sumar ya kene kejing pang kalong kabarem dor hadu kata hakum kene kapor kejing kala kalawan ha kejing im u Messi watlah hakarta kabarit ulas dang banman ya kejing watlah kini ki kilas dang ban pendu mensim ya u Messi henry ki bahing basem jong u kim sim la artatin satia ban kersian be ya kejing don kam jong u kene kejing syak sumar kala ban penkut no ya kejing ang non jong u ban longkum uta orang lekai batbin kejing sumar ka kentum ya ki injek man kamin bat kalong kabae ha kamit bat ha kejing sengau nalor kejing kit kabakia ha kaleng kapisa bat kalabu ya kaying kasem jong u
ha ka jing e ndrai kini ki jing e ha ka ne ka por ka pen pau ka long kum ka jing pen chlur bat kut jing mut Messi ula beteng be ban yalai kai baha Hamadan warla u yak ndu yak ini ki jing e ka kenut ni wel kalap deng ban pha sumario namar ka jing rem palat ka bai sumar hadin kila kentai no ka club River Plate kala kwa ban soya Messi hadin ba ulat he badu saukol ha ka jing yalai kai trial hendrai namar ka jing bom koj bom khia kala kentai no ban soya ka jing kala kalawan ha ka baka FC Barcelona ka wena ki club yalai kai football bakrau nama ka pertai kala terwaya Messi bandrung siya ka skul hikai football kene ka jing terwa jengka ka kwaru bansiu ya ka bai sumar jong Lionel Messi bat ka ying ka sem jong kila shim ya karai ka bae ban lej sia Spain bat ban ino shadin ya ka ying ka sem jong ki bat ki don ki jing ha ka jing la Messi bat ki jing kermen na ka banta kala wei ka babaha tamai ka jing kala kam shim lalong ka basum Lionel Messi badang don tang khalai snem karta bat ka jing kenria sya kari thamai kala wan ra rangkat bat ki jing kum ka jing ya pher ha ka tin ka thali ka jing ya pher ha ka kolshor bat ka jing kan mau yeng ndrai ka jing I jong ya ka football bat ka jing ang non jong kam shim lalong leno ha Barcelona Messi ushim ba ka de ka jaka ka babeng ayo ban penjanai ya ka sab jong kum uwei na kirang ilakai bat kum ubrio kane ka shlem hikai ka plejing mon halor ka jingla ka jing start bat ka jing trelang kaya habba bat kar kom ilakai Messi ka jing le nyang kong Lionel Messi na kala masia ka shlem ajing hikai football ki kanarit ka Barcelona siya ka kanhon kirang ba ha kasin ka baneng kong kalong ka kabuyo ban pen I lane ban persyang pen I ya ka sab jong Lionel Messi watla ulong ubarit ndrai udon ka sapat ban pasyat bol ka ba phla ba naki weipat kirang yalakai bat ka jing state jong teng teng ka pen kul markli tlim ya kinong abdin ki baya kon persya yau kane ka jing ku state jong ha kor kom yalakai kala pelong ya ka kanhon Barcelona banjit yo ban yalakai friendly match bat ha kane ka por Messi udang dan tangkan terus nem karta Messi ulai lai kai ba ha ka kanhon yu tim ha ka ba ulat heb hadu arpui kol na ki khat sautali ki jing lai kai na ka benta ka kanhon house nem arjar saw ha karta ka ba khat nyos nem Lionel Messi ulami madan nengkong na ka benta ka kanhon kirang ba ka Barcelona nadu ketika keliman Messi ulas dang ban penpera ya kirikot bat burikot thamai ha ka perthai ka jing yo jingai Messi Hamadan rengkat bat ka jing la jong bat pendep ya ka jing lai kai I kumba kimla ban long ha kini ki khan nyos nem ba uladan bat ka Barcelona ulayarap ya ka Barcelona ban job sibun ki kusnam kenthop ya ka La Liga Sipausin sausin ya ka Champion League nyausin ya ka Copa del Rey udairu unong tepkul babun kul ha La Liga ulia tebadu saus pa nyau saukul tang ha ka kerteng jong ulai lai kai Arsenal bat ka PSG hashwa un penyasa bat ka Inter Miami ka MLS Lionel Messi ula pen praru ya ka Ballon d'Or award da ka bayokhur hadu prasin marway na ka benta ka rijong upat ula job ya ka Copa America Arsin bat ka World Cup hisin kine kidei kijing ya thukana lengkon Siapang Lionel Andres Messi kublai sibun